Kajing pule na ka gospel Lukas kalenong ka baar kadakot ar peu ar hadu lai peu sam. Haba poi ka sngi ba u Joseph bat ka Maria kinle ya ka bala hukum da ka anyu Moses bat ban pendep ya ka riti jing pen khoj kila ra yo kun long sha Jerusalem ban IT ya u ha utrai kumbala tho ha ka any utrai ya u kun prang sngi baro dei ban pen kentang ha utrai. Kila lekro ban terwajeng knya daki lengtkor sijur ne arteliki kon paro kat kumbala bo ka any utrai. Te la don ubriu ha Jerusalem uba kerteng u Simeon, ula long ubriu uba hok bat uba tiblay, ula kmi lenti ban wan ka jing pen im yaki Israel, bat umen sem ba koj ula don bat ula yok tien na umen sem ba koj, ba unam yak lamda uyo Ishua ya ubala slek jong utrai. Da ka jing yalam umen sem ba koj, u Simeon ula lech syaka tempel, haba ki kemi ki kpa ki la wanra yo kun long Jesu ban le yo u kumbada wa ka any u Simeon ula kentop ya u hala ki sankti bad ula aingo ya u blay. Menta ko try mela pendep yala ko kular mela ban penlach sok yala usyakri dalagi khmat ngala yo I ya ka jing pen im jang me ka ba mela pen kre hakmat ki pait pen riau paro ka jing syai ban kedaulan ti ya ki gentle bat ka buram ya ki pait Israel jang me ki kmi ki kpa u kun long ke la lengo ya ki ei ba u Simeon ula kran syapang jang u Simeon ula kerku yaki bat ula ong ha ka Maria une u kun long un kala long ka jing penjat ne ka jing pen em ya bon ba ha Israel un long ka dak na ublay ka ba ki briu kin le persya kumta on pen pau yaki buj barwe jongki bat ka waj lam ka jing sngosi kan dung selut ya ka do nut jangpi ka kten ublay. U Simeon udai ubriu ubahok bat ubariu blay namar kata kadau u ya ka jingkular no mensem bakoj ba unam yap shua ba un ya I ya u Messiah haba ga Maria bat u Joseph kilawan lam yo kunlung Jesu syaka tempel ki khmat jong u Simeon kila ple bat ula ito syesendon ya u Jesu kum ka jing pen urlong ya ka jingkular jong u blay. Tungin ya perthok bot ya ka nuksa bapa u Simeon ku blay.